Kenrum hakatanat puli puthi jong ke sarkar jala kabun ba. Bat kani lakban saki naga jingmi ki nohikai samadan bat sakawai pat kaman ke baklampoi perkhat ba wat ki nohikai ki bla syong thait ru kin dangai kendu jing e bat kani kalpau perthai naga jingmi syakmat ke seng Voice of the People Party VPP. Ke VPP hak nyau tarik urisau arhaja arpusau hapo ke jingelam u Vice President u Dr. Kara H. Chen bar hak jinge don rengkat u MLA ke maulai u bade u dukhotik ke State Executive Committee u ba Bright Starwell Marbanyang u nong ai tien ke VPP u Dr. Bats Khammerbo bat kiwei kilan lej bani kendu yo Commissioner bat Secretary ke Tanat Puli Puthi u Vijay Kumar Mantri bat ban ayu ya ke Dorcas ke badan Arsla bat Nriu Teli Kimat. Kawai ni kini kimat baka VPP kalapan sengau kadai halor ke jingpen slam ke sarkar jala ban ai jingrap ikin nohikai kibal klat no bat kibal syong thait nagakam ke jingbam yo jingsiu ke markat ju jong nohikai college bat bandu ya ke UGC pay scale ke PhD advanced increment bat lightly kiwei habakran sikilat pathai kubor uba Bright Starwell ulaang badan na kinohikai ki badang susong thait nagakam ki kloy ban yo ke jingrap song pisa ke basna ke sarkar henry la syampan bagidan bun na kinohikai ki haban up hadu sans nam tam ban yo ke te ka song pisa nalor ke te ki la don ru sakiwei padde ki jingpen sngau show commissioner bau dei ban penbait kerke kalian juga parti mana kalian juga rukum MLA juga Voice of the People Party kita cibun ki jingpen snow na kalian jong kino kai khamtam ki edit institutions ka jinge ka ba ki kendu na ko ke post ko pat mentala ka tu ni snen de ki jinge bar kadi kata ka bangiwan ban pensko hau commissioner secretary jong ka education department te kumban su highlight ani por wanta ka ka bangira menyekren batu commissioner secretary jong ka education department ka kamat ka beningkong kolong habide ba kadi ka disbursement of debt come retirement gratuity hakaba ki nongikai haki edit institutions la kalong marching song thai ani don na plen joki ki ba phatno stengpor kiyo ya kanika song pisa jingram ka ba shpolang te ne ka ba pelingo i kalong ba shibu na ki nongikai ki jungi idon komba ki ba song thai te ki sao sansnem ne hadu menta kempat yo ya kanika DCRG te kata kadi bangi wanra namar katkum ka jinyo jingtip ka jungi pan ka ba so lingo kalong ba dan katu kini ngutpat kino hikai kiba marsin syong thait pan kila iyo tabeli banyo sinak khaman ya kiba phimon pi ai ya kiba phimon phim ai te kadi kata ka bangi kwa ban kren nama kadi kadi kamat bu ka bana kalian ka jonga kum MLA ngade banra ya kani ru apo ka yang dorbar bat na kalian jong chief minister nadu to kapor nadu min system long ba un sim khiai kani nrei hadu menta kani kadang sa kadang long kumju wi nrei kai kabangi so kolong ba kadang kajing nyau silang khamat bangi keren bau commissioner secretary bau deban ban penbet mardor habai debat kani te ka ba arpat kani ka ba habai debat ka nika disparity habai debat ka peace skill kidon ki nong ikai haba ki joint service la advertise ki as per UGC peace skill mo kadi ka UGC sanction post nika ba suling kolong ba mo boros kata habangi joint service moi Dr. Bats Khamen Chwai kai college mangar kunjuk natai Dr. Kara bat kiwei patru abangi join UGC pay scale martian kamut the moment we join kamut iyo ada ketuka pay scale hi ke UGC pay scale nreimen ta pe ke bangi lam iyo snow bakiang kai ge thu ba ki join UGC pay scale nrei kat bahadu menta pat kimyo e UGC pay scale ni iyo ada state pay scale dia kata kadai ka ba milara ban hakmat jogu commissioner and secretary nang ta ki don ru ka kamat ka balai ka bangira habide bat kinki PhD advanced increment mo kinong ikai lakmi nanti ki ba can take up research mo nang ba kila ban contribute shibun habide bat ka puli ka puthi bat kuntu bat ka emlam ka salang te bun kinong ikai wat apreng jong ka jing ikai ka joki henry ki trestom ban pendap ya ka PhD bat kat kum ka UGC regulation kabatai bahwa kita nak ya ke PhD kidon kita kiri kidon kajing yo nong mo ya ke citra sistem kejoki dak bagi yo etaka increment mo ngrai ka ba hagiri si ba menta ke bakum kita ru kam dan shu te den mak tadau iwan manwara ya kata bat kawai pat ka bakta ba kani ya la bun snen kata kani habidi bagi kwa banwara ya kani ka age restriction mo banbu ya ka age bar habidi bat ka kam nong ikai dengan squad abar penkenmau nomor baka UGC regulation tetapi go through UGC regulation come down each bar undan ka each limit
anyone can enter provided mau di bapiang pada ke government ru ko ong lebih baik ke government ke jongi ke keren nak koi post ke improve ke education ki keren nak post ke por pan rei ke jingle ke juki kalau nak hongpong ki restrict yaki nong hikai te habangi keren ya kam nong hikai kantam hapo ka college level kidon sibon ki qualification ngi pe ki nong hikai le si ki be hikai ha ka ki school level ki nang ta hapo ka high secondary ter nai te kidon la ka chong ka qualification rei banong nong hikai kidon sibon ki qualification ban pendem te ada pipet pan ka age limit ki kwa ban klop lang ban wara lang ka ju 27 years which is highly unjustified ke bamla ban pediang tingna kalian ke jungi ong kum bakalong ke UGC regulation ko ong ba dan age bar ha ke juga poru kadon kata ka ong ka Assam edit rule ka bangi pentre kam hapo ka jela ka jungi hadu menta mene abedi baki edit college hapo ka jela ka jungi wa kataru kam kran age angka age te ka jing wan ka jungi ni por ka bamta kalong bandung hangla mo ye ki khol sama ka jungi ki bla pendep ki jung pule ki bla pensitom on da kila poi pat kata kerta baki dei mo kila thap kam na ko por ke pan rei kani ka rule ka baki on ra ka age restriction pat ka khangla mo ye ki te kata ka di ka bangim ngem kwa bat ngilai kren barhang chu poru kani ka confirmation of service mo habangi join o ka probationary period ni sotho Henry ka sokla kalau ni si ki bamta ki ki perlu ki jonga ki bala jan license la jab join for service pada do license ru kim pat yo ya ka confirmation kan bah ki por ki jong ni men chua pa kam simpur mo ko por dengi Dr. Baskem kumba la ong mene tang hadir kat ko ni bana la yo dan na preng jongi ki batang hadir system ni hapo arsenal to naslam me la yo confirmation nrei menta license ru pat yo confirmation te kani di ki bangim ngim stunan bat kinoi kai ki penso ngi but sakoi pan kadai ka jing penslam dan ga delay in this disbursing placement areas jongki nong kai te kini ki different issues ki jing kendu ki jing ki ba ki nong kai ki man ki bangira akan ski bani kendu batu commissioner secretary jongka education te sei pat imat ba kwa man pang ni por ko ta hi kata ngiwan penso commissioner and secretary namakani ka ha apo ka DHC level te kasong pat hu commissioner secretary menta banwa ya kata bakadon ko bakum kata di kamram ko jungi namakinon kai giwan gi thu ingi bakidon ki jing ki bakum kita gila penso hu bakali ka kamram jong commissioner secretary pat banwa napo ka DHT mo bakidon yang kum kita bat berpendek mardo ya bakum kita ki jingle silak kapan bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya